Ka don ha ka jingim ka jong u briew ïa kaba u briew namar ba u mad palat ïa ki jingeh ki jingïaleh, haba u mad palat ïa kita ki jingïashem ha ka jingim ka jong u, teng teng u sngew babe ïa kata ka rai kaba u shim. Hato phi sngew babe ïa ka rai kaba phi shim? Don na pdeng jong phi phi ong, mynshuwa haba nga dang im ha ka pyrthei, ka biang lut na dong sha dong ka jingim ka jong nga. Nga ïohi ban bam ban dih ba nga biang na dong sha dong. Phi sngew pahuh, te ki kam ruh ki pahuh bha, hynrei naduh ka sngi kaba phi pdiang ïa U Trai, em, phi sngew kumba ka wan ka jinghiran ha ka jingim ka jong phi. Phi sngew kumba wan kata ka jingkyrduh ha ka jingim ka jong phi, ki jingtynjuh ruh kat shaba phai, la sha kamon, sha kadiang, sha khmat ne sha dien, shu ïohi beit tang da kita ki jingeh suda. Te dei hangta ka jingim ka jong phi ka khuslai haduh katta katta bad phi sngew artatien ruh ba ka wan ruh kata ka jingsngew babe, balei ba nga pdiang ïa U Jisu. Mynshuwa ki paralok parajor ki ïeit ïa phi, ki sngewtynnat ba phi ïaid sharum shaneng, ka jingim phi sngew kumba ka kylluid bha. Bad kata ka jingim ka jong phi ka dei ka jingim kaba shu dap beit tang da kata ka jingsngewtynnat bad ka jingsngewbang. Hynrei naduh phi pdiang ïa U Trai, ka jingim ka jong phi ka shu sngew long beit marwei marwei, kita ki paralok kiba phi ju sngewtynnat ruh kim sngewtynnat shuh ïa phi, kita ki phi ïa dei kam dei jam ruh i kumba ki ïaleh jngai na phi, kim sngewtynnat shuh ïa phi, i kumba ki leh kiar na phi. Bad kumta ka wan kata ka jingsngew ha phi, em, phi ong, ani, ka bha ïa nga imat ba nga ngan leit phai biang sha kata ka pyrthei, bad ïa kaba ngan leh biang ban im biang kumto ne kum mynshuwa. Nga kwah ban ong ïa phi, kata ka jingsngew kaba phi sngew kam dei tang ba phi sngew. Hynrei ka don ruh ha ka Baibl ïa kaba ka la jia ruh kumta. Ki don ki briew ha ka Baibl ïa kaba ki da sngew kynmaw noh ïa kita kiei kiei kiba mynshuwa ïa kaba ki leh. Ki sngew kynmaw ïa kata ki jingbha, ki sngew kynmaw ïa kata ki jingbam, ïa kata ki jingdih ki jong ki, ïa kita ki jingïoh ki jong ki ha ka por kaba ki long mynshuwa ha kata ka ri. Ba kata ka dei ki khun Israel. Ki khun Israel, em, ynda ba ki la lait na ka jinglong mraw, hadien ba U Trai u la leh shibun ki kam ba hooid, ki la lait shisha na ka kti ka jong Pharaoh bad na ka kti ka Egypt, ki la ïa mih na kata ka ri Egypt bad katto katne por ki ïaid ïa ka ri khlaw, em, ka wan biang ka jingbabe te ïa ki. Namar ha ri khlaw, em, kim ïoh pahuh kumba ki ïoh ha ka ri Egypt. Ki da kynmaw ruh, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne, phi pule ka kitab Jingkheiñ ka lynnong ba 11 kane ka dkhot kaba 4 ter ter ka ong hangne, te uta u paidbah ba ïakhleh uba don hapdeng jong ki u la kwah ka ngar eh ïa ka doh. Ki khun Israel ruh ki la ïa phai pat, bad ki la ïa ïam pat, bad ki la ïa pan, uei u ban ai doh ïa ngi ban bam? Ngi kynmaw ïa ki dohkha ïa kaba ngi ju bam ei ha ka ri Egypt. Ïa ki sohkhia, bad ki sohkhia pdang, bad ki jhurlik, bad ki piat, bad ki rynsun. Hynrei mynta ka mynsiem jong ngi ki tyrkhong noh, ba ym don ei ei ruh em, tang kane ka manna ha khmat jong ngi. Ki khun Israel ki kynmaw, ynda ba ki la lait mraw, ki ïaid ïa ka ri khlaw, kim kynmaw ïa kaei kaei ruh, ki kynmaw beit tang ïa ka bam, ki kynmaw ïa kata ka dohkha ba ki ïa bam ei, kita ki jhur, kita ki rynsun, ïa kita ki sohkhia, ki sohkhia pdang, kita ki jhurlik, kiba ki ïoh ei ha ka ri Egypt. Ki kynmaw ïa kita ki jingbam bang, jingbam shngiam jong ka ri Egypt. Ki kynmaw ïa kita ki, namar ba ha ka ri khlaw kim don ei, ki bam ïa kajuh ka menu naduh mynstep haduh mynmiet, ki bam ïa kajuh shi kajuh, ba kata ka dei ka manna. Ki sngew babe shisha, ni ki ong lada ngi don sha ka ri Egypt kata ngi ïoh bam ei free. Ngi ïoh bam ei, ym donkam ban siew, ngi ïoh free. Kata keiñ ka dei kaba ki kynmaw. Phi ruh lehse phi kynmaw, phi ong mynshuwa nga ïoh free. Lada leit shano shano, lehse nga ka kiad ruh ïoh free, kata kaba leit ride ïoh free, kita kiei kiei ïoh free na kata ka pyrthei, hynrei mynta pat ani ki paralok jong pyrthei ruh lehse ki wan ban ïarap ïa phi, ki wan ban ai free ïa phi kiei kiei, lane ki tyrwa ïa phi kiei kiei. Phi ïoh ei lut te na dong sha dong, phi kynmaw ïa kata ka por kaba mynshuwa. Hynrei tang kane kawei nga kwah ban ong ïa phi, ha ka por mynshuwa em, ka dei ka por kaba phi don ha ka jinglong mraw te. Ki Egypt ruh ki dei ki kynrad jong ki Israel, ki Israel ki klet ba ki dei ki mraw jong ki Egypt. Ki klet ba ki la don sha ka ri khlaw, mynta kim dei shuh ki mraw, hynrei ki la dei kiba la laitluid. Ki klet ba ki la ïoh kat ïa ka jinglaitluid. Hynrei ki kynmaw ïa kita ki jingbam bang, jingbam shngiam jong ka ri Egypt. Ki kynmaw ki dohkha, ki kynmaw ki shu ïoh ei. Ki da sngew babe ïa kata. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi ruh, wat nym babe. Teng teng ka wan ruh mo kane ka kyntien haba nga pule na u Malakhi ruh ka ong kumne, ba u Malakhi ruh u kren ïa kane ka dkhot em ba ka don ka jingbabe de lane ka don kata ka jingkren jong kita ki briew em kiba kim sngew myntoi haba ki shakri ïa U Blei. Malakhi kane ka lynnong kaba 3 kane ka dkhot kaba 14 ka ong, phi la ong ka long kaba thala kaba shakri ïa U Blei. Bad ka myntoi aïu ba ngi ïasumar ïa ki hukum jong u bad ba ngi ïaid sngewsih ha khmat U Trai. Mynta te ngi khot suk ïa kiba sarong, ba ki nongleh bymman bad ïa kita keiñ la tei shisha la pynshoi ïa U Blei, te la pynim ïa ki. Ka Baibl ka ong hangne, ka myntoi aïu ba ngin shakri ïa U Trai, ka long kaba thala shisha ban shakri ïa U Blei. Namar ba mynta ka don tang ka jingtyrkhong, mynta ka don tang kata ka jingduna ha kiei kiei baroh. Kajuh shi kajuh man la ka sngi. Kajuh shi kajuh. Kajuh shi kajuh. Bun na pdeng jong phi lehse phi ong kajuh shi kajuh, shu leit jingïaseng kajuh shi kajuh, shu pule Baibl kajuh shi kajuh, shu duwai ïa kajuh kajuh, hap im shi im ka jingim kaba hok, ka jingim kaba riewblei, kajuh shi kajuh man la ka sngi. Bad phim long laitluid te namar ha ka pyrthei ïoh lut te katba kwah. Leit sha tur long, leit sha tur long, dih kumtur long, bam kumtur long, im ka jingim kaba thar kaba thala. Biang beit ka laitluid bha kata ka jingim. Hynrei phim kynmaw pat ïa kane kawei ba phi dei u mraw ha kata ka pyrthei. Phi dei u mraw keiñ ha kata ka jingim. Mynta ba phi la laitluid, ainguh ïa U Trai. Mynta ba phi la ïoh ïa ka jingim, ainguh ïa U Trai. Ka long kaba myntoi ban shakri ïa U Blei. Wat ong hangne kine ki khun Israel ki ong kumta, ka myntoi aïu ba ngin shakri ïa U Trai, ka long kaba thala ban shakri ïa U Blei. Ka myntoi aïu ba ngin sumar ïa ki hukum jong u, ba ngin ïaid sngewsih ha khmat jong U Trai ki paid. Ka myntoi aïu ba ngin sngap ïa ka ktien jong U Blei. Ka myntoi aïu ba ngin leh ïa ka ktien jong U Blei. Ka myntoi aïu ba ngin im ïa ka ktien jong U Blei. Ïa kaba ngi ïaid sngewsih kumne. Phi ki briew kiba long ha ka niam lehse ki lah ban long kumta. Hynrei kita kiba la mad ïa U Mynsiem kim long kumta. Kita kiba la mad shisha ïa U Trai kim long kumta. Kin ym sngewsih. Namar haba ki mad ïa U Trai kam don ka jingbabe keiñ ïa ki. Ka Baibl ka ong hangne te mynta ngi khot suk ïa kita kiba sarong. Ki ong peit ïa kita kiba sarong em ki im suk te. Kita kiba sarong kiba ïaid la ka jong ka pyrthei. Oh, kita ym ki biang na dong sha dong. Bad kita ki nongleh bymman ïa kita keiñ la tei. Ki ong peit ïa kita ki nongleh bymman, ki biang ki tei, ki ïing ki sem, ki biang ki kali, ki biang kita ki motor, ki biang na dong sha dong, na dong sha dong U Blei u kyrkhu ïa ki. Ka myntoi ïa ngi ruh ba ngin shakri U Blei, im kum ma ki ruh U Blei u kyrkhu kumjuh hi. Em phi. Ka don ka jingïapher hapdeng uba shakri bad uba ym shakri. Ka don ka jingïapher hapdeng uta uba ïaid bad U Trai bad uta uba ym ïaid bad U Trai. Ka don ka jingïapher hapdeng uba hok bad bymman, ong ka ktien ka jong U Blei. Te kane ka por nga kwah ban ong ïa phi, wat kynmaw ïa kata ka jingim kaba rim. Namar kata ka jingim kaba rim la phi ïoh katno katno ruh hynrei phi dang dei hi u mraw jong Soitan. Kane ka jingim ka phi la ïoh mynta. Hooid phim ïoh pahuh ïa kiei kiei ruh. Hynrei namar ka dei kata ka jingsdang te. Ka dang dei tang ka jingsdang. Ta ka daw em wat nym sngewdiaw ha ka mynsiem. Kynmaw mynta ba phi dei ba la laitluid, phim dei shuh u mraw jong Soitan, phim dei shuh u mraw jong ka pop, phim don shuh ha kata ka ri Egypt ïa kaba phin ïap noh hangta kum u mraw. Hynrei phi la lait nangta. U Trai u la pynim ïa phi, U Trai u la leh kam bah ïa ka jingim ka jong phi. Kmen ba U Trai u la pynim ïa phi. Kane ka dei tang ka jingsdang, phi ïoh ïa kata ka manna mynta. Kynmaw kane kawei ba ki khun Israel haba ki don ha ka ri khlaw ki bam ïa ka manna. U Blei u pynhap manna ki ïoh free. Hynrei ynda haba ki poi sha ka ri Kanaan ki ïoh ïa kaba pahuh syndon. Te kane tang nga kwah ban ong ïa phi, kane ka dei ka jingsdang, phi dang ïaid ha ka ri khlaw lehse ha ka jingtynjuh ka jong U Blei. U Blei u sa kyrkhu ïa phi, phin sa poi sha ka Kanaan, U Blei un theh ïa ka jingkyrkhu. Ka ri kaba dap da ka dud bad ka ngap, U Trai un kyrkhu ïa phi da ka dud bad ka ngap. Te daw ïai ap ïa kata ka por. Mynta ruh phim donkam ban trei, phi ïoh free, U Blei u ai free ïa phi. Ka manna phi ïoh free man la ka sngi, u dei U Blei uba kyrkhu ïa phi. Phi ïoh ïa ka bam ka dih, phim shym la kyrduh ïa kaei kaei ruh. Hooid phim ïoh pahuh, phin ym kyrduh pat ïa kaei kaei ruh. U Trai u leh ïa kata. Te tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, wat nym duh mynsiem, phi shakri U Blei, shakri beit. Long katba long, jia katba jia, jingtynjuh, jingeh ki wan ha ka jingim jong phi ïaineh. Wat nym kynmaw ïa kaba mynshuwa. Wat nym kynmaw ïa kata kaba phi ïoh free ha ka pyrthei. Hynrei ïaineh, ainguh ruh ïa kaei kaba phi don. Lada phi don ka jaiñkup bad ka bam, hun noh, ong ka ktien ka jong U Blei. Da kata phin sngewhun, ong ka ktien ka jong U Blei. Ba U Blei u nang kyrkhu shuh shuh ïa phi nangne shakhmat. Nga ngeit kumba u la kyrkhu ïa ki bun ki shakri ki jong U Blei ha ka Baibl, un kyrkhu ïa phi ruh kumjuh. Te dei ta hooid u la kyrkhu ïa phi ïa kaba kynjah mynsiem, katno tam ïa kata kaba kynjah doh lei, kan eh aïu ba un leh ïa kata, wat tang wat khuslai. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. Trai, nga duwai ha kane ka por. Don ko Kynrad Trai hapdeng jong kine ki khun ha kane ka sngi ba ki da sngew bitar ïa U Blei. Ki sngew ba lada nga shakri ïa U Blei ngam ïoh ei, phi sngew bitar, phi sngew dom, phi bitar ïa U Blei, phi bitar wat ïa ki briew. Ka wan sa ki jinglong kiba sniew phi, ba phi kren ki ktien kiba sniew suda. U Trai u la kyrkhu ïa phi, shisha U Trai u la pynim ïa phi, U Trai u la leh bha ïa phi, U Trai u la leh shibun ki kam ba phi la lait na ka jinglong mraw te, phi la lait na ka jinglong mraw. Mynta ba phi shakri U Blei phi sngew kumba phim don ei ei. Nga kwah ban ong ïa phi, wat nym haram ïa U Blei uba la kyrkhu ïa phi. Wat nym klet ïa ka jingleh bha ka jong U Blei, wat nym klet ïa ka jingleh sbun ka jong u. To ïa shakri ïa U Trai, lada phi ïaineh ban shakri beit U Trai, U Trai u ong, la ka jingsdang ka jong phi ka long kaba rit, hynrei kaba kut jong phi kan long kaba khraw shikatdei eh. Ba ka Baibl ka ong, wat nym klet ïa kata ka jingsdang ka jong phi, wat ñiewbeiñ ïa kata ka jingsdang kiba rit ki jong phi. Ba nga ngeit ko Kynrad Trai, me hi me leh ïa kiei kiei kiba khraw. Ba ka jingsdang la ka long kaba rit Trai mynta, hynrei nga tip me nang ïakyntiew ïa ki khun ki jong me katba ki sngi ki por kiba nang ïaid. Nga duwai nga kyrkhu ïa phi, phi dei ka khun samla, phi dei ka briew kaba, oh, U Blei u la kyrkhu, hynrei phi sngew kumba phim myntoi ban shakri ïa U Blei. Hynrei kata ka dei ka jingshukor ka jong u Soitan. Wat nym kynmaw shuh ïa kiei kiei kiba mynshuwa jong ka pyrthei. Phi ïoh free hynrei kata phi hap ban siew da ka dor. Phi namar phi long ka mraw te ha ka pop, phi long mraw te ha u Soitan, hynrei U Trai u la pynim ïa phi. Ba dei hangta wat nym kynmaw shuh ïa kata kaba rim, wat kynmaw shuh ïa kata kaba mynshuwa. Hynrei ainguh ba U Trai u la khot ïa phi, U Trai u la pynim ïa phi. Ainguh ba, ainguh lypa da kaei ba U Blei un sa leh ha ka jingim jong phi. Phim lah ban mutdur katno ba U Blei u lah ban kyrkhu ïa ka jingim jong phi. Phim lah ban mutdur katno ba U Blei un pyndonkam ïa ka jingim ka jong phi. Te ka daw wat nym phai sha ka pyrthei lane wat nym sngewsih, wat nym sngew babe, wat nym sngew bitar kein. Nga duwai nga kyrkhu ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu U Nongpynim. Amen bad amen. Amen. Trai un kyrkhu ïa phi ha. Shakri beit U Blei. U Trai un kyrkhu, u nang pynroi ïa phi. Shakri ka pyrthei phi ïoh free, tang ba ka jingim ka jong phi kan sah kumjuh, phin ym don ei ei pat. Kan long thylli beit. Kan long thylli ka jingim ka jong phi. U mraw um ju don ei ei. U long thylli. Lada u ïoh ei ma kane tang ba um don ei ei pat ban pynlang. Lane um don ei ei pat ban kam trai ba ka dei ka jong u. Dei tang kita kiba laitluid kein kiba lah ban ïoh ïa ka jingkyrkhu, ki lah ban kam trai ruh ïa ka jingkyrkhu. U Blei un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïakynduh pat lashai ka sngi. Khublei shibun. Amen.